Kahenyo Trap Aceh National Movement Southwest Castles District, bat Kahenyo Trap Aceh National Movement Ranikor Circle, da kajing tho akalapa asyaw Deputy Commissioner jangka Southwest Castles District, ban bu jingkerpat, ba untuk kelar lem ikatanat PWD Roads, Ranikor Division, ban pak maramot no mardori kajing king ding, kibadan hakasurok mausan ram hadu Ranikor. Om tangkata, kiburu kajingkerpat, baderu ban maramot ikajing king ding, kibadan hakasurok na mokarwat Ranikor, namar kajing lek jurip jangka HNM, ikajing king, kabadon hakane kasurok ki syam batlap baki jingking ding baro kilajar ratai sya bapalat bat ki balaru ban sadukutno hakano kono kapot namar kata khana makan omdon kano kono kajing hakayai kayeng nekan omdon kajing dunong iki paiba jong kadong kathain khamtam iki bapang bastom ki badon kam kerki ban haban poi sya jaka sumar kum haslong ban mau korwat kaseng kakentui katanat bakan sim khialam. Te nakaliang kajungi ka seng HNM Southwest Castles District bat ka HNM Ranikor Circle ya kabana kaliang kajungi kum ka seng HNM nila laj ban komplain hak wede bat ka PWD Ranikor Division ya kabana kaliang kajungi ada ban laj jurep hi ya kitu ki jingking ding ya kaba ngila i ba kilajat athai te ndrengi i ba nakaliang ka UII jong ka Ranikor pat trail ni 4 UI kita kikam ba usim kia na kumta ka ki jingking ki badai apo Ranikor na kaleng jongi ngimpan sengin hab banwan hakane ka ha kibor ba kham halor na i DC badan buram ke jongi ya ka ba na kaleng ka jongi ngilayo ban ai da ka jingtho chau DC ban le mardori kini ki jing dawa jongi kum kaseng te na kaleng jong DC jongi ula simkhia ya kene kabenta bat ula ongru ba nakaliang kajong UDC unsa simkhia bat unsa khot ya ki engineer bat ki SDU ane ki II ki badai jong ka Ranikor ya kabakin wan syane ban ya kendu ban ya penbet ban maramot no ya kita ki jingking ding bat ya ki surok ki ba kham ima bat ki lenti ki sengkin ya kaba ngilai ba ki lajot ki rathai hakine ki hakatu kadong kathan jong ka Ranikor bat nakaliang kajungi ngidap da kajing dokumen ba DC ula angin sakhat na hakini kisngihi namar ba ula ihi dala jong ki khmat ba ki jingking kila ima bat kila donru ki jingtor hadu kata kata bat hakawai kasngi yo lesiken dukutna bat kan long kajing dunong ya ki pajba nong song jong ka Ranikor bat hakwedai bat ki kali kit overload nakaliang kajungi ngi layaturu ba hangning yo i ba ki kali kit overload khamtam ki khat riu tayar ya kaba ki yat ya kini kadong kathan kejungi ya kaba ki yat lang ba kini ki jingking ding bat ngeladon ya kata kajing ima bat kajing iting yo ba hakawi kesngi kinsa dukutno kitu ki jingking ding namar ba yo la sel kam kot su kata kabor ban kit na kamta kita ki khat lani khat riu tayar tena kaliang jong i sar disiru yong sa simkhia ya kane bat sa khot lang bat yo SP na Ranikor ya kabakin wan ban ya kendu isar ban ya flu jingmut ban phak khang no ya kita ki kali kit overload bat khamtam ya kini ki kali he ki bayat ya ketika dong kathan tina kaliang yang isar disiru ya kane ila simkhia ha bat ila ngen sakhat no ha kini ki sngi khat lang bat i badai jong ka peludi bat ya pulis tina kaliang ka jongi ngidap da kajing dokumen bat na kaliang ka jongi kum kaseng ni ai ya kane kajing ya ka message ya kini ki try kali ki bakit overload ba sngop ha ban nom yakit overload sngop ha ban kit ya ki mar ki mata kumdo ban biang ka surok lani khamtam ban biang tu ke jingking ban yakit ya balance ba tu ke jingking khnang ba tu ke jingking kanom jot lani kanom snew hadu banda dep ban wan ki bor jong ki bahalor jong ka pludi ya kabakin hab ban repair te ha wedai bat kitu ki jingking na kaliang ka jongi lada layo ya ka repair na po ka pludi lada pikit kum nuru mereka syong ha ka tanat jong ka pludi katnu ka bu ka balance na kamta ban kit ya ki jingkit ha wedai ki kali te na kaliang ka jongi ngim tuklar ndai na kaliang jongi ngi tuklar mata namar ba ngi iting bat ima yo kan salong ka jing dunong ya ki pajba jong ka dong kathan ke bateng ya ladang ngilap kum keseng gumbang ngilai trelang bat ki bor bahalor khamtam isar DC ya ke baladang ngilap kum ka seng kejungi ladang ngilap ikini ki overload dina kaliang kejungi ngin resbet hakaan hakejinge trelang bat isar DC tingi kermen bakin sengetu ya kene ke benta ya kamat kabah kta ya ki pajba
kam tam yak tu kadang ka thanya ranikor ti tang kini ki kintin ki ba khndiat ngai kulei shibun